phi pernok baro kiba pei yagani ka video bat kiba snap yagani ka khubor ti menta kumba phiyo I kathma Manipur bat menta kala mi sa kathma hagari Pakistan la khardep lut baro nadu ki school ki yeu ki dukan nadong shadong ki hospital bat ha katai kari lai I lengba ki social media lengba ki la pathai khubor ka jingjia baya umsnam ka bashar khai namar dei halor ka daw pala kemyo ex prime minister Irfan Khan kum ka jingtip la ongba la kemyo Irfan Khan halor ka daw ka don ka jing pamsap ka bashar khai hadu kata at kum balong menta ya utei prime minister barim ka Pakistan la kemba la set ban tokip yau